Sa sisin pat leng bagan ka video ngakot ngawer pat ngapad yang sabai pi kilong kmi kilong pa ki kun samla shrang pat kan thei hang ne po kapri nyau trap hang ne po kari ke bi ye ke chungi kaba ngakwa ban kran kadai habi dei ber kata ka pokso te kai ka pokso ki jing kali kami kai ka ni ka an pokso kai ka ni ka pokso ak balai ka ni ka pokso ak GAU ha ka ni ka pokso ak te ban jubab ya kata in a simple meaning ngan jubab be da ka banga shuya thu ye pi ya ka ege jing tengku abalong practically hawe de ber kani ka pokso hakani gisngi kadon ka wei ka long ying ka bawan ban ye kendu ya nga te habaki ya kendu ngaong ka ka problems dan ka jing ka jong pi kwa ka na ka liang jong pi nanga bangan yarap ye pi te ki thu ya nga ki ong ba PS I para jongi I don mentah po jails para jongi don mentah po jails tengok ong nak ka daw mo ngakeli nak ka daw mo I don mentah po jail I ong ba em ka ji kum ne I poi ya shong lok but ka wei ka khna but da ka jing ya stu jing budlang te kata khna kala armet bata haba kila armet nakaliang jong ki bahing bahasem kila ya kendu arliang mamla pada kamdon kanu ke jing ya thut rei ki amon lang hi bro aring arsem mo kamut haka dustur jong ajat meri ko jongi kamut kala don ke jing ya itu arliang kha arliang man ken tang ba ka kenthei pat kadang khat nyau snam ushen rang arphosnam kata ka de ke jing it ke jong ki ka ba poi hadu uput ba kinlong kawai kan poi hadu uput ba kane ka khna ka armet no bat uniu samlaru ula kalano komu longkpa namar ba un sayo sian ya ita ikun tehanrei kaan katip bat kaan kawan kem no yau tau shenrang kaan kawan kem no tau shenrang yau para jongi te ba PS pidon neem kalat kalenti banirap nam ta jongi dengan ong kum no yiki namar ngatip kapokso kadi kai ngong iki kadai bet stang haying kasyari bat lengba ki muktir lani kita ki advocates lani ki pleader ki lawyers ki balak banira pepi namar ba katkom ka pokso kalong ba lada ushenrang ula palat ya khat prasnem sejrong barga kenthei kadang po khat prasnem ka bamut lada dei makana ka jing ya menjurlang ki ya poi shongkha ki ya poi hap samla bat kibor jong kaan kitip ya kata kamut ba utu shenrang ungat ba ya ka pokso utu shenrang ungat ba ya ka pokso wat ong ba namar ba ki yang menjurlang ki yang monlang umdei ba batbor lani barip kamut ba kapokso kambe shu lani kapokso kala lat henrei kapokso kadon be ban be thong lada ka kenthei kadang hapo ya ka khat prasnam tengah tharai bun ngi lasno thu ya kata haba dei makna shilok ru kejingi menjurlang si samla ru bakin ya shonglok no haba ka kenthei kampat kot ya karta ka khat prasnam kamut kadang hap ya ka an pokso bat habakut ushenrang hi un kalalong langkenya ushenrang un kalalong langkenya bat bapli kalok kan nang pun kun kanang kit yi kun kendai banai hakpo kat ba ulok bat uhab ban syong hajil kata kadai ka an pokso te shushu kadon sagawai kalong ying ka bawan ni kendu yang kalong ba BS kun jongi udon mentah pojil ngong kai kadau kidon ki khna ngila bon ong bet direct khna dakai khna yat dakat khna kenthei yat dakat lada kalong makna ka bakhla makoru ngan kren bet ka basai khnang ba ngiyo jing sai khna kenthei ki bangila bon ong kita ki sex worker
Kiba koloi bani syongka bani poika batno tang ba na banta ka pisah. Nam ta ka pisah. Te utau kun jongki le se hagajing kwa brai kamet hagajing pom poi perkhat ulit thit ya kita ki khana ta ka pisah. Na banta ban penhun ya kamet ke jongki. Ngila ban ong hakador san hajar, 10,000 lani silak ne san spa aspa tengkaru kata ka syong hakajing. Ya deal ke jongki. Lese kejing yakut kalong lese 8,000 lah hajar. Tenrei andala dap ya kata ka kam, andala dap ai kata ka pisah, kata ka kena ka blackmail yu. Lese nakador ka ba 8,000 yakut ningkong kata kena menta ka dawa tiban ai san 10,000. Ban namar utau kun jong kita ai kata ka pisah san 10,000 namta ka bay syongka bay hap sex bat kata kena ka blackmail namar ba kadang don hakarta ba kadrus nem ka FIR u ka file case bat bapli to senrang usha angat bay hakar rip case bat la syabu kendon haka an pokso ngatrai pilasno tu usenrang hi uyap haka ni ka an pokso ladangi bakla namar kata kai ka bangakwa ban kentu bat ka bangakwa ban hikai ya ka imlang ka salang ya ki kemi ki pa kani kamdei ka video tang nam ta ki kena samlah kani kala bandei nam ta kemi pa bangin long hikai pen kendit benriu ban ijukit ya ki khun ki kti ki jongi ba ngim dei ban syangat ha ka jingriam namar ba kemenga ya tu mene ya ka ige bajie ba ki ya menjurlang ban ya poika tang ba ka kenthei kadang hapok kat prasnem wat lada umut ban ri hok ri sumar hok ya karu ka an ka kem ka tap hajil kamut menta ka karier kon ju u kala spoil haja ka bu unyo ban perform kom ukpa ya ka kamram kom ukpa ban kit ban ba ya ka lengkor jong ing ka sem nam tai tai future mo kun ban sakha menta u hab ban penkut ya ka jing imah po jil kom ju niu khana samlah apu pra apu nyus nem namar ka jing kwa brai jong ka do jong ka met lap kan mau ba ka don kan ka an pokso yo sai ki khana kiba khutia mutia ki badang under age hanrei ki trei pat ban kamai jakpo dagata ka kam ka bangong sex worker bapli menta syak blackmail bat dona pojel kom kita kijing tengku bat kan ka an pokso TKA ke jing hikai ka bana kaliang ka jonga ko mga kran mani ka long ba kikmi pa ki khun samla ki hinban ki para hikai ya lagi jong ki hinban ki para ya ki khun ki kti ba ker ban ya syongkha ban ya poikha bat ka kenthei ka badang hapo karta khatrasna ker namar ka don kanika an pokso ker na ka ba syongkha wat ong ba kala don ka jing yesuk arliang kha arliang man kam don problem syu hanrei ha kanika pokso him la lai haka ni pokso namar ba kaan kadon ban ong ba ka kenthei kadang hapok ka trasnem kamut ka debi kijing le don por kijing bat por pet kum kata ka khana kat ka khana ba dimet ka sex worker ka ba kloi ban hap sex kloi ban ya poika namta ka pisah tang bah bukut usenrang usak keno ba udeu nong bat bor yaki khulung khna namar ba kata khna kadang hapo ya ka katrasnem te ngakentu yaki samla ki jongi ba bishar bnia sani bha kli perthau bha haswa ban poi syaka conclusion lani shwa ban jam ya kanu ka senjam namar ba phi yo ngat haka jingriam jongno re jongno lani yo piriam dala de kata ka de jing hikai ka ba nakaliang jonga nakwa ban pasat ka ni ka po philasong tu ya menta ka kenthei ka ba dimet
Tanpa namar bagadang kat rusnem henry senrang kelalong langkanya mata. Senrang kelalong langkanya. Ka blackmail, syak dawa pisah. Habakut kai beja. Hajil haba melak bensiu. Tenrei larang iya keren pat. Kat kum ke jingisha kalong ba kat ka briu ka balak dimet. Toang pi. Tang tei se ban syak kwat orang ba. Zip. Pat kadai ke jingisha. Kadon ke jingjia ka bakum kita. Kibalawan yang kenduk ya nga. Te husiar para samlah. Husiar ko kilong kebi kilong pa. Pikir bah. Hikai lagi jong ki kun ki kiti. Hikai ki men ki para. Hikai ki marjan marpa. Kier. Nak bakum kennya. Namar hakaan poksu hi wat lada ki yang menjurlang ki arliang ka arliang man ki arliang kebi arliang kepa. Ban penyesyong henry ka kentai kadang hapuk kat prasnem kamut bah. Kaan ka kemat ki kimi kepa. Dia kan ni ka an poksu kadon ya ka advantage, kadon ya ka disadvantage. Namar ba hapo India kajing jelai kajing syongka kena kaba arrange marriage da ki kmi pa la pen be kmi pa papli kan thai kadang khatlai khat saw snem ru ki phai syongka jubor bat ubriu bala saw pho san pho snem ru nam ta ka spa nam ta ka pho nam ta ka jing don jing em nam ta babunja kijing ya tengku ki bakum kita tileng ba ka di ka pokso a kala tanda ka bakum kata ten rei ka don pat ka jingma ha ka wei pat ka benta nam ta ki shenrang namar bakum mengakren mene ba wat ka kenthei dakaj ru kayo bainong arsya pen ban leng ba ka ni ka pokso namar bala da kadang grit makna karta khat rusnem karta ru haba yat dakat tingi ong hi ka thei dakat tangba hakaan bade ya ka la khan ba ka de innocent dikita ki digi jingma tingangat ba ka ni ka video ka de jing hikai ka bapura ngampat keren details haba ye de ka ni ka pokso haninga hikai bi tik ya ka ai ka belong praktikal menta hang ne pok imlang salang ka ai ka bajing ya tengku ka jaba man kaski hang ne pok imlang salang dan na benta gi jing hikai ki ba company haba ye de ka ni ka pokso nasno ba ka don kam sisa ban hikai ka ai ka pokso bat ngin ngam jiliu khanang ban yo jing sai susu habi de bekani ka pokso namar ka pokso kam syam batai tang nam ta baye de bat ka ta ka shongkha shongman ka hap sex ka ai rei shibun ki jing ya batai bat ki jing ya tengku hakani ka pokso ten rei ki benta ki ba ngi long dei ban tip kerki ki dei kini baya ka kenthei ka badang hapo khat prasnem hi wat ong bangi ya it laning ya it pingat bah ka an pokso wat ong bakani ketika thei dimet rei namar bakadang hapok kat prasnem hi ketika innocent but pingat ka pokso but don manu menurut bala ban defend nya kata lat setang lada kinong tauan bat kinong mikmat kisnotu ya ka consequences dari ka contradict jong kani ka an pokso kila lese ban amen lani lese kila ban penbahal lani ban penjanai ba usinrang unum dei tan ban yap hakan ka an pokso lat no tang kita hi ki ba deserve ya ka namar kidon mo ki ba da le khanang bat ki ba jerengkat bompoi perkat tena kalian ngajonga ini ide ibenta iba kerki banga kwa ban pensai bat batai habe di kan pokso ngangat ba sngotu bat na benta ki jingtip ki ba company habe di kan ka an pokso na kalian jonga ngan sa penbet bat ki legal expert ban ya discuss lan ya ban ya tai ban ya thir ban ti jingtip su habi dei bat kane namar kadon kam kerki adu kata kata nam ta ka imlang salang kublai